Ka benong ifi ublay klemwan. Ya ka penjenjar le jong kon. Namar budakat ne ba runar ne ba tampot. Jisu klem tampot mo. Jisu klem le pop hiru. Ka Bible ka kren syai kata bolong uba klem to bria. Uba klem pop ong kaktin ke jong blay. Tading taam abo Jisu wan sini ka perthai ban sya aga ding penam dai bu sya namar bu le pop. Ndai namar ba urunar, ndai namar ba kadon gano kata kadau henrei tanggawai usya namar jongi. Lapan luet, lapan mong yu. Ai ngo bu dan u Jisu. Lam da kum taam lapan mong, lapan luet ingi am hadu jok sabam jikut, sakajaka bam laksyo, ni namar bu Jisu sya na kabanta jongi dehang tabangi lat. Na kata ka jinjin jartra. Ngilat na katakin ka ching bam hak sa isin pat ni ka por menta ngadap da ching komen ka crowd kata ya ka bangayo pa banya kren bat pil man ni ka kubor step hang ni ka singi ka bamenta ngadap da ka ching sungo yu blay ba kadon ka ktien ka jong blay ka bangan kren cha pi ka ni ka singi bangaget ka ni ka ktien ka jong blay kana long ka jingir ku pi kan iway pi way baro ka bakam kong san ya ka bangin pelet jingmot ka daybet na ka benta ka jingim ka bakan jamin sim. Nai kata kabakin jado namar kan ni am kan sakut no setangkat no Henry katakan kabakin jam sim katakan kan long kababam jikot ting tangi hapan pelut ya kan kabakin jam sim ke jongi da kabangi shashkor ke ktin ke jong blay da kabangi terang bat mi sliang si syaban snap ya ke kabau blay udan man kren pangasungu ya pi kan ke por menta ba pi ai ka por ke jong pi ya ka pin snap ya kan ke ktin ke jong blay Bat nga aingo yu blay na kabanta jong pi namar ba pi kam jiet ya kaban snap ya kaktin ke jong blay ban ya bos snap ya gi aka jong ni ka perthai bat ya kaba pi dan pat ban pen kre ila diru na kabanta kata ka bam jikot ke jong pi hang ni ka por menta ka ban kren na gawai ka benta na kaktin ke jong blay magani ka kitab ka bang ka ban kren ka dei na Isaiah ngala nong ka ba san polai ka ni ka dekot ka ba ningkong ter ka Bible ka ongom ni Wei balangit ya kajing penbena ke jongi bat hano lapen pau ya sangti utrai. Kani kajing kren ke jong Isaya uang hang ni wei ubalangit ya kajing penbena ke jongi. Wei balangit ya kajing penbena ke jongi. Ublay uang. Wei ubangit ya kajing penbena ke jongi. Namar utip ya kani ka wei haba wan sya kani ka perthai. Ba kita kila jong ki jong uhi Kim nget ya kata kajing penbena. Wala da kitip makna ya kajing itu lupa. Henry ka khamat jong ki kamat la ka skor ka juki ka kelut. Ya ka ba lapin bena dau blay dau syakri jong blay. Henry ka khamat ka jong ki ka nanong no ka briel ni ka matla. Ki skor ki khia bani usngo. Ya ka ka mau blay udan man kren hang ni wisa wang way balanget kajing penbena ka jongi. But hang no lapan pawi ka sangti utrai. Nama umino akamat jong kumu jingtung badang long bad kumu thiet na ka dorang kiang non dur ni jing tenat te bang yu dan ka jing bahabriu bang ini bahaya shisha yu Jisu ha ka por ka jong kita ki briu ki badan ha ka por ki ang way ni uni deu kon jong to mystery ka keme jong di ka Mary bang ini ki para ka jong ki dan hang ni Ki Jisu am kumutau Messiah lane kimi kumutakan uban wan ban pen yakiendre ki ban bani kumutau jingtong badang lung we tading ta ki kum no me batai start no me habatang san posnem ka kertar mem padan me ang ba melai gendo yu Abraham ku patmen jungi Jisu pi haba Ukraine ni ki Jew am ki aplat gerendang ki jongki Jisu pen pau le jong ka bor pen pau ya ki ki jingle ki jong blay Henry ke donot juki ke apalat kerenang ke jungi ke apalat bakin pendem ni bakin nyat how Jisu ketian jeblay ke thu ngi hang ni bakin ni ki ong uni tang san posnem pat dan ru Jisu wang kum no wang shwa bu undan Abraham am ngadap dan wang ani katali kalapen bitariki kidong ni tu kam blay ladi udah yu blay te unle akum no ukam ladi bau deu blay udan ka jinglong ka jong blay dei tong blay bla dan nado mendai bau Jisu ong kata shwa abu Abraham undan ngaladap dan wang ngalong wang
Tading ta ka penbitar. Yang ini namar ki khen me Jisu kum tau jing thong go balong. Kum tau thiet ke dorang kyang don dor ne jing internet te bagi pet eu ngabai i dan jing bahabrio ngini bayo balai ubdeu mystery deu brio bawan na kalong yeng kalong sem ka baru spa na daga family ka baru spa ne ma na kalong yeng le se ki long yeng em ne ki bakum kita ki badan ka kerdan Jisu wan haga yeng ka jong mystery haga yeng ka ba wat haga pola khai urum musim lakayo yang lakayo haga semrat taka semblang tading tangi ihang ni bom durban itnat you ni bakin appreciate you kababal ka ong no ulang bala iben bala kentat taki breu ke jing susi bad ubat tip ke khuslai bad kum ubaki breu kila juburi lagi kmat na la iben you te musim la nyo ya Ibri kem sunat kam tam giruniam kem sunat ban associate leni manong mga don jia day badu Jisu kem so bang yang wei tai vi yang wei tai kidai tang kita kiba kerdo kiba tuk aka daga por ni kita kiba syam ke jingjen jar kiba wan show Jisu bat kiba yo ru ki kamba andrai ki reuniam ki parsi ki sadusi ki temen basan kita ki nong tho ki rang ba ling do aka daga por kita ki kenyil di begitu ke status laga jong kita ke kerdan laga jong balai bang ingin ya haban le ya kendu yuni ne balai ingin penrit il di hapo jong ne brio pingin mau Nicodemus ru udah Farisi udah nosan syar gijiu tring ta kwa baki brio kini iu bau let chau Jisu yo ba kata kerdan ju ka po no ta dau wan mani kendu yu Jisu ka por miet ka ba bal ka ong ni ulang bi iben melakan tat ki breu ke Jisu si bo batip ku slai deu Jisu pat breu jong Jisu si fi uni ublai banga shakri uni ublai banga ngajam udi ublai bos mutho ke Jisu si badam tang kata hang ni ka ong de ubatip ke khuslai kamu ada pisnu si Jisu usutho khamhai fi Abi kuslai Jisu ukam soto kambhai fi namar uni ude ublai buwan ka jinglong do bo mat not kampalat ban yak ka bapi mat umdan weipat ubala ban mat ka Jisu si ka ba kham so si ban yak ka bo Jisu mat umdan weipat ubreu ubamat ka jing kuslai ka ba kampalat ban yak ka bo Jisu mat to nei ka kwa banong fi yang ni la pi ong blai mem i nga blai mem so blai mem soto nga utrai ong soto plat de ma pi bam soto nga Bajudan uba kam songsi kamba songsi Jisu. Bajudan uba kam kuslai ban ya ka kuslai Jisu. Nan. Tading ta utip ya ka songsi ke jongi. Usung thu ya ki jing kuslai ke jongi. Namar mauru layat nanti nang ta. Baktin jublai ka ong shishaw la ba no ke jing kuslai jongi. Bo lakit no ke jing susi jongi. Penban ngila nyau yu bala penmong bala sho do blai bala penjenjar. Wan na ka menta jongi. Wan nam taki pop ke jungi, wan na kabanta ke jing bahang ke jungi. Henry nginyo ya kung ba uday bala sya syok da ublay. Lani bala nyaw ben bala penmong, bala penjenjar da ublay ya Kwa abanong ifi ublay uklam wan. Ya ka ba ukpa uklam wan man penjenjar la jong kon. Namar bu dakat lani ba runar lani ba tampod. Jisu uklam tampod mo. Jisu uklam le pop hiru. Kababel ka kren syai kata bolong uba klem to bria uba klem pop ong kaktin ke jong blai ka shiti Hebrew kal nang besaw ka dekat ka bakatsan ka ong namar ngimdan urang ba lengdo uba mla ban yesngolem bat gi jing telot jongi Henry ya uba lapen shoy hagi baro seriemingi Henry klem pop yau jisuru lapen shoy seriem kum yangi Henry buon sien ngingap aga pop unre Jisu te klem pop ong ktien ke jong blai u klem ha ba u klem ngop ru wat dang si sien ru aga pop bade tau Jisu u bahok ban ma uhi u ba klem pop ken kababel ka ong de kom ni kwa an pulih ni ka por na ke Steven kong Petros ni nong ba ar khat ar fu ar ka om ni ktien ke jong blai ka ong ni snap ha u bom shem la le pop lemne am shem ya ka ba arsap ha ka shintur jong bom shem la le pom lemne shem ya ka ba arsap ha ka shintur jong
Tading tam habau Jisu wan sini ke perthai ban sya aga ding penam dai bu sya namar bu lepop ndai namar ba urunar ndai namar ba kadon kano kata kadau henrei tanggawe usya namar jongi lapen mongi namar kijing rengkang jongi lapen luet namar kijing bomhok jongi kijing pensitam kijing suk jongi kalong halor jong bat kijing jam snam jong lapen kia ingi ngasunguk pelat ni dekat ngasunguk pelat lapen mongi namar kijing rengkang ke jongi ladai yang ni hak kijing syaban syak pen mong lapen luet namar kijing le bomhok jongi lapen luet lapen mong ai nguk bu dan Jisu lam dakum taam lapen mong lapen luet ingi am hadu jok sabam jikut sakajaka bam lakshu nenda marbo Jisu syak na kabanta jungi dehang tabengi lat na kata ke jinjin jartra ngilat na kata ken ke jing bam hak ngilalat ken na kata ke jing pensitam na marbo Jisu ula syak na kabanta ke jongi lapen sitam na mar ke jing suk ke jongi ke jing pensitam ke jing suk jongi ke long halor jongu maka babel ke ahang ni ada ke jing Islam jong lapen kia ingi tadi kita lebih pang sitam bi kordit lebih long kumno ke jing ke jong fi ken mau ikan ni kawai bau Jisu uladap kit ya kataru hakamet ke jongu uladap ba ya kata hakamet ke jongu ula shim ya ke jing pang jonga jong pi hakamet ke jongu bat na kamet ke bekut ke bekentang ke bekia ke jongu u ayangi ya ke jing pen kia lebih pang ong try meleba ya ke jing pang jonga ngayo kia pediang de ke jing ke jing pangam ke leran ke jing pang kahaban pet na pi ke jing pang kahaban pet kahaban keria namar kamet jong pi kam dai ke jong pi ke dai ke jong Jesus Christ la tiet ipi da dor ba ka snam la tiet ipi kan baka met jong fi ka David jong try ta baka met jong fi ka pang uding try ban pen kia wad ku slai ka jing pang ka badan ka met jong fi shai nguk lupa baka jing dan ka jong pi ka ni pertai ka David pin shu shakri be ublai ka jing dan ka jong pi ka ni pertai ka long pin mani ba pin pla ba pin saki ya Jesus Christ pin nan ka man ku slai ka ila ka jing em jong pi ya ka bam ka di ka kop ka sem ka met ka jong pi pin nan ka man ku slai ula tip lu try no shadong today ni ka por ko aban dwai nam ta jong fi Boleh nai bor ya pi ka ni ka sni pi dan ni Jisu ba so tho ya ka jing pang Jisu ba so tho ya ka ta ka jin jar ba so tho ya ka kuslai ba so tho ya ka so si ba so tho ulut namar ba hi daladi ula ba ya kata kampalat ban ya ka ka bangingi ba ngine dwai ni ka por menta try ngai ngo ya ka jing it ka jong me ngai ngo try ka jing snai ka jong me ai ngo ko kan rat me it tang da ka tien rei try mala it na lag jong jingem ma wan sini ka perthai mala sha nyo ben mala sha i ben mala sha kan tat try shi sha mala sha i ka jing jar mala sha aku kan rat try ka jing pen po sha mala sha pen po ablai mala sha nyo ben mala sha pen rem ablai mala sha aku kan rat try namar jongi ngai ngo ime ko try ni ka por ma mela pen khia ri ngi kidang ni breu pang ni ka por ga kren ga kerteng Jisu vin khia menta pin kia aga do pin kia aga men sim pin kia aga jim ga jongpi man ga ngai utra ker kui fi on besla fi da ga bor men sim ko hallelujah ai ga buram ga jingo shemetra mele igi kamba namar mi snai ni kon aga tengu Jisu ga dwai ba ni ga singi lo mala ker kui fi ga jim jongpi lo mala ker ku pin long bri go sla ki ba dap do men sim ki ba dap da ga bor aga tengu Jisu ga dwai amen bar amen amen tra no ker kui fi ngin sai shem yang la shai ka singi blai nam ta ka buram ju amen